Menta kasingi ka arpu pra tarik ubenai September arhajar arpuway ka Ribhoi District Asia Association ka lapenlong ya ka jingi kenduk ka baar ka balatip kum ka second annual meet kong felicitation ya ka balapenlong Hamadan Dihar. Hakane ka jingi kenduk lawan banya shimbenta langru da kinong mikmat pajba ka Ribhoi District ki bakentup ya uba Jason Saukmi Maulong ubadeu MLA jong ka Umsning constituency uba Meral Bons Im ubadeu MLA jong ka Nongpo constituency Ikong Magdalene Saukumi Maulong ibadai MDC ka Umsning constituency, uba Balajid Rani ubadeu MDC ka Nongpo constituency, uba Charles Marngar ubadeu MDC ka Mahoti constituency, nangta ha ka jingidon langru jong Deputy Commissioner ka Ribhoi District ikong RM Kurba, ki nongkit kam ka Ribhoi District Asia Association, ki bakentup yai Presiden ikong Mirajun Mersing, ikong Niuya Singkli ibadai Secretary, ki advisor ka association ki bakentup ya uba Aplila Tiuso, uba Rocky Marwen, bat uba Obi Rani, rengkat bat ki Asia ki bodan hakeleng ki benta ke distrik Ribhoi, ki riurang ba, ki riu pokmat, bat ki nong yalam baper. Haba jingkran hagane gasngi, nagaliang jong ki nong mikmat ki laong bakat bala kat bakot kebor, ki nyelek banirap ya ke jing jong ki Asia, ki banagapor sa kapor ki mi ki jing sya iben, ke jing sya kta akti, nalor kata ke jing bamyo ya ke jing siu ke batikana, bat ke babiang, bat ki wei. I Deputy Commissioner ke distrik haba jingkren, bad haba jubab i ke jingkren jong i Presiden ke Association, ila jau mat namar ke jingkhia palat ke kam, bad ke jingtre jong ki, ke bom ya hab bad ke jingsiu ke bakiyo, nalor ke taru ke jing penslam bansiu yaki. Barangnya jo kini kinong mi kemar guna po temri boyru. Lalai ha kapasiti jong la de bali kendo yung sarkar. Barang kerpat hakanika ski. Ya baru khoi ki badan hangne. Ki MLA ki MDC nginlet takawai ka surkan. Kum ka Ribhoi kinong mi kemar temri boy. Ngin eklat kata party political affiliation. Habang ikwa menteri nang kajing barang pi ki pagba. Nginlet kum ka group kum ni sangut ki MLA, sangut ki MDC nginlet ni misko sarkar. Kata kasur ka baklan ba. Mga ngano ko suto pi ki Asia nakabordong na di ngala panirap kan bangala. Pade ngidong kam hi ka jingerap ka bapura. Ila banong ba ka honorarium ka kamhe, de ka fixed salary ba kamhe nang ta ki Asia. Nama people kiwi kum ki agan wadi idon ka jing se ba kamhe. Ki Asia ba tri Asia laisa. Ka jing yo jung kat kalong beduna ba. Padai kublai sa sisi ni pi bar khoi kiba dan dekat hang ni dekat program ko bla job bat ngandon senda bat pi dong kam ke ha kono ko por ngadon senda bat pi ke shwa bangan shongru nakalyang jonga nga khot ya I president sa isin Ishimati Mirajun Mersing bat pinwan sakmat kindan bat nakalyang jonga ro kadan gajing ai mata aseng tu pi Yang hakane kapor naga banta ban penpau ke jing sungu naga banta ka jing sakri ke bapi phila ai naga banta ka jilai baro ka we bar khamtam ya ke temri boy ka bengidon mat ka sngi beng ya lumlang hang ni ngelayai lenti hage babun kisnam lala apan sutu ya ki jing ki jong phi kupno ba phidi banyo ya ki insentif ki paper nagaliang jong ka sarkar ki bakentup ki insentif nagaliang jong ka sarkar kemi bat jong ka sarkar jela kiran shibun ki jing ki ba phi kendu phimyo tikna ya ki jingyo ki jong phi ki insentif ki honorium ki ba phidi banyo ndrei phim sham laman thaj ban sakri ka kamram ka jong phi kindon shibun ki jing ki ba phinang ye kendu nang ne sakmat dingi so ban kentu kum bagi nong kren ki ba hakmat kila de ban kren preng jung bangin yesha bangin ya trei ya ka kamram ka jong ni sutu ladang ini syaru I chairperson ni long mene baklem kabam kumnong intre ka kam kalong ka be sisa ningin ai phi ke jingkermen bangini tre rangkat hakipor ke banwan bani khuni ki issue ki jong phi bani san nam ta ki issue ki jong phi kat bangila hakibor ki baret bani persang ban pentelun ki kam mat ki jing jong ki asa ki bi ki jong ni sutu philong ki research bat ka bakhamtam kadeh ka jingwan jong ka khlam jong covid khat khandai tang ka we nga kwa ban pen kan mau yu phi kalong bangin ya da ka mensim ka jing yesha ba ka jing songret bangin poi sa ka thong dunia dia pia kenen kuat so ha ban priang jing ai
Thank you.